Ma nga bad ka ïing ka sem ka jong nga, nga ai khublei Christmas ïa phi ki paidbah jong ka Umsning constituency, jong ka Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh kawei. Nga ai khublei Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi iwei pa iwei. To ai ba kane ka jingrakhe Christmas, ka jingwan long briew jong U Trai Nongbuh Nongthaw sha kane ka pyrthei, ban siewspah bad ban map ïa ki pop ki jong ngi. To ai ba ngi ruh iwei pa iwei ngin don ka mynsiem ban ïa ïeit markylliang bad ban ïa map ïa ki lait ki let ki jong ngi, kumba U Trai Jisu u ju hikai ïa ngi ïa kine ki jingïaieit markylliang. Nga sngew ban ong, to ai ba kane ka jingrakhe Christmas, ka jingwan long briew jong U Trai Nongbuh Nongthaw, ka mut ngi ruh ngin shim ïa kata ka lad kaba ngin ïa map markylliang khlem da thew ïano ïano ruh. Bad sa tang katto katne sngi ngin sa jam sha u snem uba thymmai. To ai ba une u snem uba thymmai 2025 kan long u snem uba dap da ka jingkyrkhu kaba kyrhai. Bad sa shisien nga bad ka ïing ka sem ka jong nga ngan ai khublei Christmas bad u snem ba thymmai ba suk ba kmen ïa phi iwei pat iwei. Khublei shibun.